Nado bakhe ke jingpang COVID-19 ke skul bat kiwe ki jaka puli ke lakhang kherdep lun kum kalat jingada na ke jing sapriang ke ni ke jingpang bat ban embu jingma ya ki khanna Hendrai hakitayo balalen katanat puli puthi ke sarkar Meghalaya kalasya ki khanna ba puli na do class 9 hadu class 12 bakin lat ke jaka puli banwat jing pensai na ki no hikai ya ki benta ba ki shem jing e kataru ringkat bat ki jing tho ba ki me ki pa jongki kilasya ya ki khon ban let mi sa ki jaka puli Mentapat ke sarkar jelah hakas ni balang jong katayo kalasem ya karai banado kakat santarik menta ubnai ki khanna ki basong haka class 6 7 but 8 ki la ban let ki school ban pan jing arab bat jing pensai na ki no hikai ya ki subject bagi shem jing e Hagi khendia tayo ki balalet ke sarkar jela kalasya atang ki khenna ki basong haka class 9 hado class 12 bagian ki school ni ki jaka pulia ban pan jing pensai na ki no hikai habagi shem jing e akanu kono subject Henry menta katayo ke sarkar kelarai ban ailat lang ya ki kena ki popular haka kelas 6 7 but 8 ban mi shaki school habai kran bekala pathai kubor menteri ketenat puli puthi ke jela ba la kemen romboi ule penemna ba sarkar jela kelas mekarai ban ado ka khat santerik menta ubnai risau ki kena ki basong haka kelas 6 7 but 8 ba kilala ban mi shaki school ban panjing era ba jing penshai ni no hikai ya ki subject ki bagi shem jing e bat bakin tip iglen nong kot ki bagi ni pen kre kham tam ha ba sarkar jela kala penduna ya iglen nong kot jokane ga snem ka bamenta uba lak ben romboi ulong bagi skol ken haban bot renti ki jing betha akabai dai banyadan oknyang jing pang covid-19 bat ki khna ke blech ki skol ken haban yo jing bet nala ki kme ki pa ule tho bagi jing dan ki khna skol gi bapulie haga class 7 hado class 8 kalong arlak laipue hajar ndrus pa anro prangot Haka kelas 9 bat kelas 10 kelong silak katwe hajar lais pa san pongot bat haka kelas 11 bat 12 kidan san pupra hajar tam. Haka bedai bagajing tu ban play pura no ki skul haka jela. Uba la akmen romboi uloang baka sarkar kan sasyong perkhat akatayo banwan ban shime karai halor kane benta. Ule tho baka sarkar klabatha ya ki SD SEO bat ki DSEO bakin tuat jengmut ikinok penyat skul bakin no hikai bat kin pendep ikin kam hapo kakak lai trik mata ubenai. Bat akakat sautere ke sarkar kan sasyong ban bishar gijing ai jengmut bat ban shime karai la kalong ne em ban ple pura no ki skul ha ka jela rai chongka MHA kaba 5.0 kaba la ailat ya ki state government ban open ya ki educational institution nado ka khasan tarik Oktober shaneng kasyong hakarai jongka state temene ondang ilayat ngilasim ka we karai ka longba ka e ka ba ngile barok skata na kabenta ki secondary school na do class 9 10 but ki high secondary school 11 and 12 ngin syaru ya ki opaprenri shaneng ba katu ka proses kan long kumju namar ka e kata ka proses kumba piatip mentala shibnai ba kini ki kena class 9 10 11 and 12 lasya yaki ban consult yaki no hikai jungki shaki school kat mut ki menta pat kindu kena class 6 7 and 8 ro lasya yaki ban late ban consult yaki no hikai hapo ki school kamut ki school nado kasantrik ki ban play ba kajing play jungki kalong ba na kabenta curricular classroom teaching kalong na kabenta ka consultation baki kena class 6 7 and 8 kin song tho ke syllabus ka bakit pule menta ki lanong ki ba kimdan kaman pule bat ki clarification lan ki doubt haka ji pule jung ki hayeng lang ba ladaki yo ya online classes lan ya ki le ya ka homeschooling kena bakin tip ya kajing shai ki ka protocol ka baki deban follow katkum ka notification ka ba khat nyotri September kade ka ju bat kabaleri trik biang haka kendai trik haka shitrik ubnai Oktober arja arpheu kamuki protokol kinjai kaju bat hading khasau trik base haka tu consultation kaba ki feedback ki bangin yo lang baki DSEO lan ki SDSEO as the case maybe tengin shim ya karai la kala long na em haka no kapor haka no katrik kabangin rai bangin sha ba ki school kin play ki normal class kin resume base na ke protocol ke bala prescribe from time to time kabaar kalong batang namar ba ka case kabun hasulong
lane haki urban center kalong ki yo ya kalat bakin le online mangimla ban len bahas sor ke bun ki school ki bala de ki kurs jong kiro lajan de ki kurs jong kiro lang bakin ki online tek tang namar baki dep kine kalong ki ne ki banong kondong rikindo ya ka jeng pule jong ki kane kim ka na ka banta jong ki nong kondong happy berkat bakumno bakin yo subject ba lada ka covid situation ha ka snong jong ki ha ka dong jong ki kalong normal kam don ne khnang bakin la ampi deng tu daw ngi ha ban involve ya kimi pangi ha ban involve ya covid management jong ki snong hanong kondong ha ban involve ya ya SDSCO but ya ki stakeholder hibaro angto nginom force you know but ondang ngilarai la dia bangirai ban play ki school ru ka attendance kan long compulsory ngim la ban shushong kumne namar ba ka normal mar life kadehi ban yai sakmat tadi takadaw kas education kalong ka bakdon kam hado kata-kata na kabanta kaway pa kaway ka generation